Ki Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka trokit Umphniang ka badan ya registration number AS26C3817 bat kala kelem ha Mawblei Shillong bat ka bala pensyong iri ki patba kadai namar ka jingtu jong ka Umphniang Shamadan kini ka trok kala selat ya ka wei ka kali private bat ka auto pick up ki badang ya lenti ha kini Surok marsun yo jingtep kini jingja ki pulet kila poi wut sha kini jaka ban shim ya kilat kilenti ban lan na ka jingkem ding la suba ba ka daw jong ka jingkelem kani ka trok kadai namar ka jingbom trekam shu ubret u nongnya jong kani ka trok udai bala tip kerteng kum usang karnat ka jingja kadai bala jah ka por si phau sau pusan men step ha ka por ba kani ka trok kadang thmu ban her sha thank you petrol pump ha Mawblei mar hi ki pulet kila penthli no ek Umphniang ka badan ha kani ka trok namar yo kan kemding kumnu kala dan ka jingthang kali ka bujur pha ha kini ki benta namar kani ka jingja Hadien belayo jingtip sepang kanie ke jingja ka kenhun jaka Batisi TV kelawan poi hang ni caka bat layo iru bala weng no ya kini katrok na pedang Surok da ka pendan kam daki mesin ki bahe One day from this side. One from here. Bangkok, dak. Bakar mut, ora jip. Ay satu, pawan sini. Komjur wala. गाड़ी तुम्हारा पूरा ड्राइवर ये ब्रेक keding dan masih mengai persen ini sampai mana ada 6 tahun ini mahal mana
review mình bài ngày xử lý đó đấy. Review bài trước này. Review. Coba deh.